politics, economy, environment, health tips, and voices from across the region, we cover every issue that impacts your day. From breaking headlines to stories that shape your world, we bring you everything you need, quick, clear, and credible. Wake up to news that matters. Good morning to all our viewers and welcome to the Breakfast News. I'm Aaron Lingdo. We begin the bulletin this morning with the top headlines. On the 15th of June 2026, start your mornings with Breakfast News at 9 a.m. only on DD News Meghalaya. Tune in to Breakfast News every morning at 9 a.m. for fresh updates. Stay informed, stay ahead only on DD News Meghalaya. Negeri Kedudashan MEGHALAYA beni pedang sobai pi baro asya katuk kubam tagajan mit shaman pai shiki kubar ki babnia ngini pe shiki mat bakangsan. An penyat Menteri Kampo Yeng ke Sarkar Pedang Amit Shah ya ka plenary session jong ka NEC ke bah nyopulai hasilong ha ka South Rek Ujilio. Pli Menteri Rangba ke Jela ukonrat ke sangma ya ka workshop halor ka Early Childhood Development Implementation Science ka balai sengi hasilong. Penklan ka Sarkar Pedang ya ka jingpai perman ya ki kam le thok sam LPG ka ladep ru ban register ya shpotli ki FIR persha ya ki kam le thok sam LPG. Pat penkre ka nongba jong ka jingele kai football ka Amerika ka Kansas City ban yo penlong ya ki jingele kai ha ka Limpung FIFA World Cup alhajar apun Rio. Menteri Ketenat Kampo yang ke Sarkar Pedang Amit Shah unsa penyat ya ka plenary session ka bah nyopulai jong ka North Eastern Council hasilong ka banwan lamlang ya baro kinong elam bat kinong don benta na keleng ki benta jong ka than ban ya phliu jingmut halor ki lat bakongsan ha ka roi ka par kani ka jingelang kan phai khmat halor ka jing pen khlan ya ki lat ban pen ya so ban pen stat ya ki project tai jing tai ban kintiu ya ka jing kan thop lang ha ka roi ka par bat ban pen bha ya ka jing trei lang ha pedeng ki jela jong ka than che tai la mi ngi Lakmi lenti ba kani ka jingelang kan ya ka rensan na ka benta ka jinge kren ba ka jinge trelang na ka benta ban yo ya ka roi ka par kumju ru jong ka than hi bro ka wei ka North Eastern Council kadang beteng ban pendep ya ka benta ka bakongsan ban penwan dor ya ki ru kam tre kam bat ki sin jam ki ban kashan ya ka jinge teli bat ka jingki ha ki than che tai la mingi. Menteri Rangba ke Jela Konrad ke Sangma hine ke sengi ulap li perdaya ke workshop Early Childhood Development Implementation Science ka balai sengi hasilong. Kani ke workshop ka bala penlong hapo ka MEGHALAYA Early Childhood Development Mission ka pai khmat halor ka jing penklan ya ka Integrated Systems for Child Development lingba ka jing start science bat ya ka rukam pentre kam ya ka. Habakren cekinong wani shimbenta Menteri Rangba ke Jela ula banjur ya ka jing kala kabalawan lingba ka jing pentre kam bahaya ki skim ki badon lupa ban ya ka bawan ra ya ki rukam trekam ki bathamai ula penpau ya ka jingkiu ha ka rukam pentrekam ya ka skim sarkar ha ka jela kan thop ya ka jingpindon kam tikna ya ka skim MGNREGA bat ki we ki project jong ka sarkar pedeng usang ma ula kedoru halor ka jingdon kam jong ka jinglong nong yalam ka jinga trelang bat ka jinga sthu ya ki jing shisha khnang banwan ra ya ka jing job kum ha ki shnat ki batrei na ka benta ka jing ai jing sumar ya ki long kmi bat ki khulung. I will not do anything different, but I'll do them differently. And that's really the
core of what we've been trying to do in the last 8 years. And I keep telling my other friends, whoever asks me, oh my God, you're doing this work, you're doing this, so how do you do it? So I said that, I don't do anything. I tell them, I don't do anything. He said, I only do a very simple thing. And the simple thing is for me to be able to identify the right people, put them in the right place, and allow them to do everything. That's all I do. And I think that is very, very important for a system to be able to run, because a team requires that support from the leadership. During times when somebody will come and say, why are you doing this? You say, well, I have your back. Don't worry, just keep going. Because we know we can see the horizon, we can see what's happening and where we are heading towards. And I think that's really very, very important for a system to work together. Kajila Meghalaya kalanang kiyo ha kajinglum jingkhen halor kajingbam batay jeng ki khulung khana khamtam hapadeng ki khana ki bahapo sansnem kabala hiar na ka 0.3% ha ka NFHS san shaka lai 0.5% ha ka NFHS henrio katkum kajinglum jingkhen badang shen jong ka National Family Health Survey kapen pawru ya ka jingkiyo ha ka jing aibun ya ki khulung ha kajila kumba hinyo 0.0% ki khana ki yo bun na ka kami hapo shi kan tabla Kaya ki kat ba kandai punyo 0.1% ki khulung hapo henriu benai ki dang beteng ban yo bunya naka kami kani ka jinglong ha ka rukom pen he pensan kalaya rap ban pen klanya ki program ai jing sumari ya ka kami bat ki khulung ya ka jing tre shitam ki nong tre katnan ai jing sumar ka jing shem benta jang ki shnong ki thau bat kumjuru ya ki sin jam kum ka Chief Minister's Mission 1000 days Ya kakot Butterflies of Meghalaya lapalaj patba mentakasngi da ulat kejala Meghalaya CH Vijay Shankar haluk Pavan Shillong kakot linkdop bala penmi kidon hadu hendrus pa kandai pupratali ki jaj thabali hakeleng ki benta jong ka Meghalaya kabapen I ya kawei na ki kam barat ba halor kani ka benta kani kakot kaya seriam ru bat kakot bala penmi haus nam arhajar khatlai kata ka Butterflies of the Garo Hills kabalum thop ya ka jingdon jong lai spa arpotali ki jaj thabali bala tho menta la lai snem kinthi bat ka bakado halor ka benta wat bnya la khat san snem bala penlong da ki nong tho kot hakeleng ki benta jong ka jela la pulib dia katkum ka jinglum thup ha ka history ka banadu ki snam khat praspa snam minshwa ringkat ka jingpin kre ya ka checklist ka Meghalaya Forest Department kala beitingka ya ka ebook katba ka Royal Enfield Social Mission kala ai jing kershan ya ka sin shon lingba ka jing beitingka da ka CSR unong thokot usanjay sondhi uloong bakani ka kot kan kentiu ya ki jaka jngokai ka jingpene pensa ya ki thabali bat kan ai la ru ya ki nong shong shnong bat ki wei ki shnong ki thau man kamai jakpo. So we've just launched a book, me and my co-author Dr. Krishna Kunte. My name is Sanjay Sondi. We've launched a book called Butterflies of Meghalaya, which covers 700 butterfly species, which is almost 50% of India's butterfly species. And this was launched by His Excellency the Governor today. And we are very happy that we could do this book because we believe that butterflies provide a great opportunity for nature-linked responsible tourism in Meghalaya. And the butterfly diversity in Meghalaya itself is terrific. And there are many nature lovers who would be very happy to use this book to come and see butterflies in this state. Ha ka jingele ban penyo ya ki long yeng ki badon ha ki shnong nong kendong ya ka umbam ka bakhoj bat ka babiang bandi ka scheme Jal Jeevan Mission ka bala wanra ya ka ne ka jingkala ha ka shnong mi mentudu ka badon ha jan jowai ka jingla ban penya so ya ki pipe ha ka leng ki benta jong ka shnong da ki spa tali ki long yeng menta ki lasdang ban yo mat ya ka jing mentoy na ka ne ka scheme to ngi ne khni ya ka ne ka khobor Jal Jeevan Mission kalala banwan ra bon ki jingkala ha ka jing im ka bamban ka sngi jong ki nong song snong ka mi men tudu ka padon hajan jowai kat ba ka jing pen tray ka ni ka scheme pen poi ka pa song dor lai puat pon lai klor tingka kadang ya chakman hapo jong katanat PHE Electrical Division jowai ka ni ka scheme ka bala sedang house nam ar hajar ar puar
kalala ban pendap ya bun ki jing tei hapo kan ek project kan thop ya ka jing shna ya ka jaka pelang ha ki talong ya ki pump house ki top pengkhut bat ki top ha ka leng ki benta jong ka shnong balala ban penyeso ba pra po persen ki paim shaman ki thlewiyang Hito yung ni ko ko da yo ka ten nga sim TCM dari compare ha ki por ko menchwa man garap suk ko i kajak e ba ha ki por menchwa da hito yung ko hi ha bi tong na ki chang er ka ma ang chang er lendi chang pet lendi ki nukin wa mi inaka na mi han pa anda ta na do yo ni ko siaman ko jing kar khui yo ski yo i pem kam daripada wan hingga da wan hingga hayung mulai ulang tong ngore han em ki por aduna ya umla em desnya sistem mereka ki por namun swa ai ku blai ya go sarkar wa yi go pelai ini mo pusnya thu go i hadu kat nu em jing kerdu ga ta nga ai ku blai kat pang ya ka wa to ba cibun jing mentoi wa i yo ai ta ha ni ga jaja em pi Kashnong mi mentru ka badan kumba si hajar nyos pa tali ki long yeng hakaleng ki khandai tali ki dong menta kalala ban penpoi man na kasngi shabun ki benta kat kum ka jing penpau rang ba shnong ba e phawa kumba san phau hadu nru phau persen ki yeng kilayo jing mentoi na kani ka scheme ulo ong ba ka jing ye trailang hapdeng ki tanat sarkar bat kinong penyat shnong kalahira ban pendunai ki jing e bat ban penyat bet ya ka jing pentrai kam ya kani ka scheme ya kakam ke barang sa la kami lenti ban sala pendam hapo ubenai risau lani nai wing mentau snem da chna ya gini tangki itegi sunal tangongi kama nyang tali iwa mg lak arpau wa mg lak wa mg san rupau jar ditar ngani wa m san pau jar ditar wa m so pau jar ditar kama nyang tali em item jar gi dong em hini ka waran em kedai tali gi dong kada chnai waro bagi teng service tang en gi kama san ha sodli kama san hajar gawi tengah liliang nga tengah yo kam kat wi krek lang churup ke department churup ka PG ma da target i tok la kam ngamon mai Oktober ne November to man go man yo na function ne man na yo na pai ba waro kinong chong chnong yang chnong ni tru la kami lenti bagani ka project kan la ban pen bha ya ka jing pen yo ya ka bam di ka ba khuin bat kum ju ban pen dunai ki jing e jong kinong chong chnong kham tam ki long kami bat ki khna bureau report DT News Meghalaya Kajaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association lani ka JCOM SWA hinne ka sngi kala sedang ya ka jing shat ngan ba klembo por ha East Jaintia Hills District kani ka jing ki ka ba lalam da president ka association uba Marshal SB Biam hajan umaddur jong uwo kyang nang ba ha phalau jong ka office UDC kinong ki persha kilara ya ki banner ki badawa ban weng no ya ka jingkhang ti doyong bat ban pin KM biang ya ka kamai ka ji jong ka than uba biam ulaong ba kani ka jing sha than kala sedang ha kapor khandai steng min step what happening ka jingbam yo jingbit na kinong pinyai district ulaong ru babun na kilong ying kilamat ya ka jingduk bat ka jingyap thangan na ka daw ka jingkhang ya ka kamti doyong ha ka district ka association kala pen kan mauru ya ki jingkular ha kapor election ban penla ban pen sedang biang ya ki kamti bat shalan doyong uba biam ulama ham ba ka jingki kanang jor lada ka sarkar kamla ban penbet ya kanikamat kani ka jing satkan junga kaniat baik nila depan permission ber nodisi report budget atau pia budget andre UKMI yang suddenly pada harga Friday kuma south tinggi ni tip ini ba ngina pat yang permission jongki mala hangga straight indefinitely te meling junga hi ngala ikut hi rarong bahi bagan syatkan begini kumu presiden jongga jukam shwa ba kijui junga namar ba kipaj ba jungi hathan jungi berkhoi kipi kiduk kisupi rangli pi syatkan dot namar ga jing syakta hadoyong ni sini sijing kia kemuduyong ngina banin te ladakim le ei yekeni jing syatkan nginyaj be hi kumbang ala bu por ba kembu por gi jing strike nginyaj be hi ngagar paro ya sarkar bakin chimkia yoduyong ladakam chimkia kan mat iji ki ke ba tenge
KHASI Students Union terso unit kalamaham persya ikinyongnya kali kipapin Hersted hakathan terso hadian balayo menpediang ya kijing ujor halor shibun teli kijing ja accident. President jangka KSU terso unit usamla playerful mashli ula kerpat ya kinongnya kali bandalong ki bahusyar khamtam hakapor ba long school bagi kena ki haban yat halenti singkin. Hakaju kapor ula kentu ya kinongnya kali ban boot kat kum ka speed limit ka balong 10 kilometer ha ka shikenta kanang ban pentik na ya ka jing shngan jong ki pat ba nong ya nong yang shu usamla playerful ulama ham ba anle aa persha ya kitu ki ba penken ya ki kendon an ba kentup ban IT shakibor pulit kasenjuk kala kerpat ru ya ki nong shong shnong bat ki nong nya kali ban ya trailang ha ka ban penlong ya ka surok ka bashngan ha ka than ni na kalang jong ka KSU alor ka jing juar ka jungi na ki pai ba no sosno jong ka tas ka taswaria jungi hi borok away alor ka jing Hersted jong ki nong lei ki nong wan yang bau ni furok jungi bat kala don ru ka jing ja hakine kisni baladem agri ki baladem ni sya tandra jong ki kena school ji sya tandra jong ki long tumi ki long pa pat men ka ni stayo ka dong sya tandra jong mi sister bateri apo jong ka asinong kajungi ni mahamur o kaju kapor panang ne sikman pinong betsyu ban Hersted kali ki jongpi hak ba fiai yang ba unyo surau namar don kano kajing mensau ni lak don kano kajing ja ba soksi ada Hersted kali ki jongpi mentang ini pai shaki kubor na kaleng kathan shatay lamingi Kinong penyat jong Kamanas National Park Assam kila pensangi Shipor ya ka jingshong ya kiling hakiwa bat ka jinglek Shanghai daki hati na ka benta ka ayom kinong jengok kai perthai arhajar arpusan arpun riu nadu menta kasngi u ranger ka Bansbari range upranjal talukdar ula ong ba an khangshwa ya kitai ki jing ai jing shakri hadu banda pentip da kumboi pat katba ka jinglek Shanghai daki jib kan beteng hadu ka arpusan terik ujiliu ya kani karai la shim na kadaw ka jing sedang jong ka ayam slap ka jing kiu jong ka ha ka wa beki bat ka jing don kam ban penduna ya ki jing penthut ya ki marat khlau utaluk dar ula ong ba ka jing bun jong ki nong jong kai perthei ha ka pak kala ban penthut ya ki marat da ka ba kado ya ka jing ja badang shen ha ka ba ka kali Shanghai kala sha thombor ha ki raino Palat Henry Puar hajar ngut kinong jengok kai perthei kila le jengok ya Kamanas National Park ha kani ka ayom jengok kai hadu menta আজিৰ পৰা আমাৰ ইয়াতে হাতী সাফাৰী আৰু ৰিভাৰ ৰাফটিং সম্পূৰ্ণভাৱে বন্ধ হ'ব আগন্তুক যেতিয়ালৈকে আমাৰ মানাহ ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যান খোলা নাথাকে তেতিয়ালৈকে বন্ধ থাকিব কিন্তু সেই বুলি আমাৰ এনেকুৱা নহয় যে জীপ সাফাৰী বন্ধ হ'ব এনেকুৱা নহয় 25 তাৰিখলৈকে আমাৰ পৰ্যটক আহি থাকিব পাৰিব জীপ সাফাৰী হৈ থাকিব হয় এতিয়া লাহে মনসুন সিজন এতিয়া আপুনি দেখিব ৰাস্তা বৰষুণৰ এটো বৃদ্ধি পাই গৈছে ৰাস্তাত আমাৰ বটা বৰষুণৰ আপোনাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ গছ-গছনি পৰি থাকে অহা যোৱা অসুবিধা হয় তো হেতু কাৰণে মেইনলি আমি এখন আমাৰ এটো ব্যৱস্থা লোৱা হৈছে mentang ini pai shaki kubor na kalengkari Kasorkar pedeng kala betha iki jela bat ki Union Territory bakin pen klan ya ka jing khmi bnia bat ban pen trekam ya ki lat ki lenti ban te lakam ya ki jing pendon kam be an be ya dei halor ka rukam sam ya ki tendong LPG kat kum ka jing thu jong ka Sujata Sharma ka bade ka Joint Secretary ka bakmi ya ka tanat petroleum bat natural gas kumba ship hoteli ki ejahar baya dei bat ka LPG la dab ban register bat lakem ya laingut ki briu hakini ki laisngi kumju ka oil marketing companies kala penlong ya ka jingjurep bakensan hakumba South Spa Henry Hoteli ki jaka sam tendong LPG hakaba kala dan kunaru ya kumba South Arteli ki jaka sam tendong ki bala penken persha ya ki kendon an katanat kala pentip syu ba nadu ubenai leber palat pra point san punriu lakteli ki pipe natural gas la deb ban connect ki jingtei la deb ban thau na ka benta r point khandai punriu teli ki connection bat pra point nyo pra lak ngut ki customer ki la deb ban register
वेस्ट एशिया क्राइसिस के बावजूद हम अपने क्रूड नेचुरल गैस और एलपीजी की सप्लाई को मेंटेन किए हुए हैं, लेकिन इस सब के बावजूद ऑयल मार्केटिंग कंपनीज तुरंत ही सभी रिटेल आउटलेट्स पर पेट्रोल और डीजल रिप्लेनिश करने की प्रक्रिया में है और कर रही हैं। स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को विजिलेंस और एनफोर्समेंट स्ट्रेंथन करने के लिए रिक्वेस्ट किया गया है। पिछले 3 दिनों में एलपीजी से संबंधित 10 एफआईआर रजिस्टर हुई हैं और 3 लोगों को अरेस्ट किया गया है। ओएमसीज ने भी 460 एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटरशिप्स पर सरप्राइज इंस्पेक्शंस किए हैं और 42 एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर्स पर पेनल्टी लगाई है। Mentangin ya pai shaki kubor na kaleng pertai. Menteri Katanat Yadari Rajnath Singh ulapan long jia kren ringkat baru sembut Menteri Rangba ke Australia ubolong ru Menteri Katanat Yadari Richard Marles ha New Delhi. Ha ka jing lang Rajnath Singh ulai kublai ya kari Australia halor ka jing penmi ya ka 8,000 National Defence Strategy and Integrated Investment Program. Ha ka juk por ulapan pau ya ka jing sautanat man penlong jing ya kren halor ki policy terekam bat kilat ki lenti man pen klan shu ya ka jing dei ki kam Yadari hapdeng ke India bat Australia. Hagani ke jing yakren an pai khamat ru halor kumno ban pinyar ya ki jing day bat banwat ya kilat ki lenti bethamai na ka benta bandon ke jing trailang ha Katanat Yadari hapdeng kini ki ari. Namaskar. It is a pleasure to again meet you and your delegation. At the outset, I would like to thank you for taking the time out to come here for the Defence Minister's dialogue. Before I proceed ahead, I would like to congratulate your government on the recent key defence leadership appointments, including that of the first woman Defence Secretary and the first female Army Chief. During the discussions today, I look forward to hearing your insights of these policy documents and on the potential opportunities for growth in India-Australia defence relations. Ya ka India-Oman Comprehensive Economic Partnership Agreement lani ka CEPA lapan terekam nadu mentakasngi bat ya kani lapan benada Menteri Katanat Commerce and Industry Piyush Goyal. Kani ka jingmenjur lakmi lenti bakan ai jingmentoy yaki nongkai na India da ka ba ailat kaba pakatam na kabenta jongki ban yo rung shakayo Oman hakiliang baper bakenthop ya ka jingpemi jan kasni ki plastik ki tiar duriau ki tiar kali ki tiar elekai bat ki tiar rep ugoyal ula pentip ba kani ka trade pack kan pen klan ya ka jingedei hapdeng ka yo ka kot bat kan pen yaru ya ki lat ki lenti na ka benta ki nong sengkam jong ka India Oman. Well, the free trade agreement is much deeper than a current situation agreement. So when I talk about a gateway to other countries, it's not only because of the West Asia crisis. In the long run, since Oman and India have shared such great partnership and relationship over the years, I think Oman will offers tremendous potential for onward shipments to other countries. Mentangin ya pai shaki kubar ya lekai. Ka Kansas City kalapan krep pen krom ban penya ya ka jingile kai na ka benta ka FIFA World Cup arhaja apun rio ha ka ba ki kam ki jam ki dang telun hakeleng ki stadium ki jaka training bat ki jaka bekerpang na ka benta ki rio football hamasuri bat ki jaka ba marjan jang ka Kansas. Laju tip ya ka Kansas City kum ka wei na ki jaka ka ba ya ka jingile kai. Kani ka city kadang kentiu menta yaladi kum ka soccer capital of America kum ba rio teli ki jingya kun World Cup bakenthop ya ka quarter final an pinyale kai ha Arrowhead Stadium ki ken huan ba paunam kum ka Argentina England bat ka Netherlands ki jade banyale kai ha Kansas City nalor ka football ka Kansas ka pen iru ya ka culture ki yo ki han ha ki jakabam ha shwa ka jing pinyale kai ya ka ni ka limpung ba hetam
Bentang ini pet ya ka jinglong jingman ka sunmeneng hakaleng ki benta jong ka jela. Hatura kajing kriat kalong 4 degree Celsius ber kajing shit kalong 5 degree Celsius kajing ngam ka hau kalong Henry kendai nak shispa. Haba pai pat hanong ba shillong kajing kriat kalong 4 degree Celsius bat kajing shit kalong 8 degree Celsius kajing ngam ka hau kalong nyo pusan nak shispa bat kajing hap slap kalong 9 millimeter. Kadba hajo waipat kajing kriat kalong 4 degree Celsius bat kajing shit kalong 8 degree Celsius kajing ngam ka hau kalong nyo nak shispa bat kajing hap slap kalong 9 millimeter. Kala bandon kajing hap slap ka bamlumala bat kajing tit uperthat hatura shillong bat jowai. Shaban poi sya ka pakut jong katuk khabar ngini pe biang saisin yakimat pakongsan. Anpenyaj Menteri Kampok yang ke Sarkar Pedeng Amit Shah ya ke plenary session jong ke NEC ke Bahnyau Pulai Hasilong ha ke Sauteri Ujeliu. Beli Menteri Rangbak ke Jelau Konrad K. Sangma ya ke workshop halor ke Early Childhood Development Implementation Science ke Balai Seni Hasilong.เป็นคลานกับสอร์การประเด็นอยากจิงเป็ดประมาณอยากกิกรรมเละทอก3 LPG ระดับเรจิสตาร์ยาสโพตลีกี FIR เพื่อชาอยากกิกรรมเละทอก3 LPG บัดเป็นเครกับน้องบะจองกับจิงเละกายฟุตบอลกับอเมริกากับการซิสซิตี้บันยอเป็นลองอยากกิจิงเละกายหากกับลุมปงฟีฟ่าเวิลด์คัพอาร์จาวอาร์พนเรียวแต่ปาล็อกกระตุ้งอีหลับปอยชะกบกดจงกระทุบขบอยจิงมีมันตากระจานเม็ดหาดุมินได้แชมเปี้ยนพิลาชัยกะสิคุบเลยพิบารอ